Sa shisien ha kane ka por nga dap da ka jingsngewnguh ïa U Blei ïa kaba nga ïoh ban ïakren pat bad phi sa shisien na ka ktien ka jong U Blei. Ban nga ainguh ïa U Blei ba ka ktien ka jong U Blei ka thymmai man la ka step. Ka ktien ka jong U Blei ka thymmai man la ka sngi. Ba ka ktien ka jong U Blei kam ju man rim. Namar nga ju ong ïa kata, lada phi pule ka novel, phi pule ka kot khubor, nga ngeit phin ym pule arsien ïa ka. Namar phi la dep tip. Hynrei kaba phylla ka long ba ka ktien ka jong U Blei katba nang pule katta nang bang, kat nang pule katta ka nang thiang. Ka ktien ka jong U Blei kat phi nang pule katta ka nang thymmai. Bad ka ïa pynthymmai ruh ïa ka dohnud bad ïa ka jingim ka jong u briew. Te dei hangta ha kane ka sngi, ha kane ka step ruh nga ngeit ba U Trai un kyrkhu ïa phi lyngba kane ka ktien. Ngi la ïakren mynnin shaphang ka dohnud bad ïa kata ka ktien ka jong U Blei. Ka dohnud kaba long kum kata ka khyndew bad ka ktien ka jong U Blei kum u symbai. Bad mynta ka sngi ngin poi noh sha ka bynta kaba ar. Bad kata ka long kumno ba U Jisu u ai kane ka pharshi bad ba kumno ba la bet ïa uta u symbai. Mathaios ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 5 ka ong: Kiwei pat de ki la hap halor ki jaka maw, ha ka bym don bun khyndew. Kumne kumne ruh ki la mih, naba kam long jylliew ka khyndew. Haba ka la ïeng ka sngi te, ki la shit tyrkhong, naba kim don thied, ki la ïap ryngkhiang. U Jisu u ai kane ka nuksa, u ong ba une u nongbet u la bet ha kata ka jaka kaba don khyndew, hynrei napoh pleng ki don ki maw. Bad haba u la bet, kane ka khyndew ka pdiang da kaba kmen ïa une u symbai bad kumta ruh ki la sdang ban mih. Hynrei sa tang katto katne por ka la wan ka jingshit, bad kane ka jingshit ka la pynïap tyrkhong ïa kita ki symbai. Bad kumta hi ka ïap noh, bad kam shym la lah ban pynmih ei ei ruh em, namar kita ki symbai ki ïap noh namar ka jingshit jong kata ka sngi. U Jisu u pynshai ïa kane ka pharshi, u ong kumne. Ka lynnong kaba 13, ka dkhot ba 20, u ong kumne: Uta u la bet halor ki jaka maw te, u long uta uba la ïohsngew ïa kata ka ktien, bad u la pdiang kumne kumne ruh ïa ka da kaba kmen. Hynrei haba ym don thied ha lade, u long tang shibit, bad haba jia kaba jynjar ne kaba lehbeiñ namar kata ka ktien, kumne kumne ruh u thut. Ka ktien jong U Blei ka ïathuh ba ki don ki briew haba ki la ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngi la ju leit ïalap na ka por sha ka por, na ka jaka sha ka jaka, na ka shnong sha ka shnong. Bad haba ngi khot ban aiti, shisha da kaba kmen ki wan ban aiti, ki wan ban ïam, ki wan ban kylla ha khmat jong U Trai ha kato ka sngi. Hynrei namar ba ki la pdiang ïa U Trai, kan wan ruh ka jingtynjuh ha ka jingim ka jong ki. Bad haba wan ka jingtynjuh, bun na pdeng jong ki ki kyllon noh. Namar ba kim pat ïoh tynrai bha, namar ba kim pat skhem bha uta u thied uba suh hapoh ka dohnud ka jong ki. Ka ktien jong U Blei namar kam pat skhem, te dei hangta ba ka la pynlong ïa ki ban phaidien noh na ka ktien, ki da thut ruh, ong ka ktien ka jong U Blei. Te dei hangta uta uba la bet ka jaka maw u long uba la ïohsngew ïa ka ktien, ba pdiang kumne kumne ruh da kaba kmen, hynrei u bym don thied ha lade, ka mut u bym don nongrim ha lade. Te dei hangta ki don shibun ki briew, nga sngew ha kane ka por katba nga dang kren ruh ïa kane ka khubor, don na pdeng jong phi, phi la phaidien noh namar ba phi mad jingeh. Phi la pdiang ïa U Jisu, phi la pdiang ïa ka ktien ka jong U Trai. To kynmaw ne ïa kato ka sngi kaba phi pdiang ïa U Trai? Phi kynmaw ne em ïa kato ka sngi, lehse ka lah ban dei ha ka jingïaseng ïalap, kaba phi la pdiang ïa U Jisu, phi la ïohsngew ïa ka ktien, phi la pdiang ïa ka ktien? U don u nongïalap uba la ïalap ïa ka gospel, bad phi la pdiang noh da kaba kmen ha kato ka sngi. Don na pdeng jong phi, phi la kylla namar ba phi la ju ïohsngew ïa ka jingïalap lehse na ka television, phi la ïohsngew lehse la don ba ïasyllok ïa phi. Phi la pdiang da kaba kmen ïa ka ktien kaba phi la ïohsngew. Kumba kane ka khyndew ka la pdiang da kaba kmen, phi ruh phi la pdiang da kaba kmen. Hynrei namar ba phim don thied pat ha lade, ka daw ka long balei bym don thied? Ka daw ka long ba phi pat phim pynlut por pat bad U Trai. Phim pynlut por ha ka ktien, phim pynlut por ha ka jingduwai, phim pynlut por ha ka jingïasyllok, lane phim pynlut por ban ïakynduh ïa ki shakri ki jong U Blei ne ban ïadon lang bad ki shakri ki jong U Blei. Te ka dei kata kaba pynlong ïa phi ban phaidien noh. Namar ba lada phi ïakhleh bad ka pyrthei, hooid, lada phim don ïa ka ktien, lada phim don ïa ka nongrim, Phi ïohsngew ïa ka jingpynrem jong ki briew, na ka jingkren beiñ jong ki briew. Phi ïohsngew ïa kata ka jingkren jong ki, na ka jingleh ka jong ki. Ka pynduh mynsiem noh ïa phi. Bad phi ong ka biang hi ïa nga ban im pyrthei beit kumne, ban ïa kaba im bad U Blei. Ki don shibun ki briew ïa kaba nga ïohsngew, kiba trei business ruh, ki ong ba mynta haba ngi la pdiang ïa U Trai shisha, ïohi ba ki briew jong ka pyrthei ki kynriah. Mynshuwa ki paralok ki dap ha ka dukan. Shibun ki paralok ki don, ïa mar ïa dih lang, ïa bam lang, ïa leh kmen lang bad ki. Te daw ym lah lum ïa ki paralok mar ki bun haduh katta katta. Hynrei naduh ba nga la pdiang ïa U Jisu, ym i shuh ïano ïano ruh. Kynjah beit jlam jlam. Kita kiba mad ïa kata ki ong ba, hynrei ka don pat da kawei pat ka jingsngewtynnat. Ha ka por mynshuwa dang ïa don bad kita ki paralok kiba ïa dih, kiba ïa bam, kiba ïa sngewtynnat, kiba ïa hui hui hai hai. Hynrei kaba kut jong ka sngi ka don beit ka jingsngewsih, ka don beit ka jingbabe, ka don beit kata ka jingthylli ha ka dohnud. Hynrei mynta haba ym don shuh ma ki, ba nga la pdiang ïa U Trai, ka don beit kata ka jingsngewshngaiñ ha ka mynsiem, ka don beit kata ka jingkmen. Da thiah ruh ïoh thiah beit, da trei ruh trei beit. Wat la dang ym don shuh kiba ïarap, wat la dang ym don shuh kita ki paralok kiba ïeit, lane kita ki paralok kiba thiang, kiba mynshuwa ym don shuh ma ki ruh. Hynrei ka jingim pat nga sngew ka kham dap, ka kham biang mynta. Ngi ïohsngew ïa kata ka jingkyrkhu ruh ba ka wan ha ka jingim ka jong nga. Kita ki dei ki briew kiba phla ïa kaei kaba ki mad da lade ha ka jingim ka jong ki. Hynrei don shibun pat, haba ki mad ïa kaba kum kata ki phai dien noh, ki ong kaba bha hi ba ngin leit phai noh biang sha kato ka jingim kaba rim, ka jingim kaba sngewtynnat bad kane ka pyrthei. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta, lada phi la long kumta, u briew ba la phai dien, phai biang noh shakhmat. Ka por ka dang don, ka por ka dang biang ïa kaba phi pyrshang thymmai biang, ïa kaba phin aiti thymmai biang ha U Trai. Wat ai ba kata ka jingshit jong ka sngi, kita ki jingtynjuh ha ka jingim ka jong phi kan pynphai dien ïa phi. Hynrei jia katba jia, long katba long. Bad nga ngeit ïa kane kawei, ba un ym tynjuh palat ïa phi ban ïa kata kaba phi lah. Un ym tynjuh ïa phi kumba la tynjuh ïa U Jisu. Un ym sympat ïa phi, un ym pynjynjar ïa phi, un ym pynkordit ïa phi, un ym sah ïa phi ha ka diengphna, un pynlyngkhuid ïa phi, bad un pynlehraiñ ïa phi, bad un pynïap ïa phi. Phin ym poi haduh kata ka kyrdan kumba la pynshitom ïa U Jisu. Kaei kaba phi shah ka dei kaba khyndiat eh lada phi nujor bad ïa kaei kaba U Trai u shah na ka bynta jong phi. Ta ka daw, jia katba jia, long katba long, lada ki briew jong ka pyrthei ki ïeh noh ïa phi ruh ym lei lei. Namar lada ki don ma ki baroh ruh, hynrei phi dang don hi ha ka minority. Nga ong ïa kata, ba lada phi don bad U Jisu, tang bad U Jisu em, kam pher, namar phi don ha ka majority. Bad dei hangta lada phi don bad U Trai, ym dei tang ba phi don bad U Jisu, hynrei ka bneng baroh kawei ka ïadon lang bad phi. Ki angel ki jong U Blei kin ker tawiar ïa phi. Ki angel ki jong U Blei kin ïada ïa phi. Ki angel ki jong U Blei kin sumar ïa phi. Ka snam ka jong U Trai kan treikam ha ka jingim ka jong phi. Ka jingpynshlur ka jong U Trai ka tuid ha ka jingim ka jong phi, ba phin long ka daw jong ka jingkyrkhu ïa kiba bun. Hynrei khlem U Trai phim lah ban leh ei. Ym don jingmut lada ka pyrthei ka don lut bad phi. Hynrei khlem U Trai kam don jingmut. Nga sngew ban invite biang ïa phi ïa kane ka sngi, lada don napdeng jong phi kiba la pdiang ïa U Trai mynshuwa bad phi la phai dien noh, phai noh biang shakhmat, bud ïa U Jisu Khrist. Bad nga ngeit ka jingim ka jong phi kan ym long shuh ka jingim kaba sah kumjuh. Ka jingim ka jong phi kan thymmai, ka jingim ka jong phi kan long ka jingim jong ka jingkyrkhu. U Trai u la khot khnang ïa phi ba phin long ka jingkyrkhu. U la khot khnang ïa phi ba phin long ka daw jong ka jingkmen ïano re ïano re, ka jingtngen ïano re ïano re. Ba U Trai u la khot ïa phi ba phin long ka blessing. Te dei hangta nga tip ba mynta ka jingim ka jong phi ruh ka dei kaba sohsat hi. Wat lada ka pyrthei baroh ka don bad phi, nga sngew ba phi don beit ha ka jingthylli. Nga sngew phi don ha ka jingjynjar, phim suk ha ka mynsiem, phi wit ha ka jingmut ka jong phi. Kam don kata ka peace of mind, ka jingsuk ha kata ka jingmut ka jong phi. U Trai u kwah ban pynthymmai ïa phi kane ka sngi ba la phi la bud ïa U Jisu mynshuwa, phi la phai dien, phai biang sha U Trai. Ka jingaiei ka jong U Trai ka kham khraw ban ïa ka pop ka jong phi. Ka jingïeit ka jong U Blei ka kham khraw ban ïa kata ka jingbymman ka jong phi. Lada phi la phai dien na U Trai, phai biang, U Trai u dang khot, ka jingkhang ka dang plie, ka lad jong ka jingisynei ka dang don, ka jingaiei ka jong U Trai ka dang treikam. Phai noh biang. Ïeh noh ïa kiei kiei ka jong ka pyrthei, ïeh noh ïa kiei kiei jong kane ka doh, ïeh noh ïa kiei kiei baroh kaba kjap ïa phi bad ïa kata kaba pynduh ïa kata ka jingkmen ka jingsuk ka jong U Trai na phi. Ïeh noh ïa kita kiei kiei baroh, phai biang sha U Jisu ha kane ka sngi kaba mynta. U Jonah u la phai dien namar u sngew ban shakri U Trai bad ban kohnguh ïa ka ktien ka jong u. Hooid, u la pdiang ïa ka ktien ka jong U Blei, hynrei ynda u la pyrkhat bha u ong ka eh than ba u la phai dien. Bad dei hangta ba ka jingim ka jong u ka long ka jingim kaba thylli. Ka lieng kaba u don ruh hap pynthylli lut, hap bret lut ïa kita kiei kiei baroh sha ka duriaw, namar ka wan kata ka jingpynkhih. Bad ma u ruh u hap ban thiah ha kata kaba jylliew tam jong kata ka lieng, shata sha ba dum, shata sha ba marwei. Lehse ka jingim ka jong phi ka long kumta, ha kaba dum bad ha kaba marwei, bad phi sngew thylli. Hynrei u Jonah ynda u la sngewthuh ïa kata, u la phai biang sha U Blei. Hooid, u la shah nguid ha uta u dohkha khraw, bad u la kylla kaba mut, bad u la pynkohnguh ïa lade ha ka ktien ka jong U Blei. Lada phi la long kum u Jonah uba phai dien, phai noh biang sha U Trai, kylla kaba mut, pan map na U Trai. Bad nga ngeit kumba u Jonah u la long ka daw ka jingkyrkhu ban pyllait im ïa ka Nineveh, nga ngeit phin long ka daw ka jingkyrkhu ba phin pyllait im shuwa ïa ka ïing ka jong phi. Bad ïa kiba ha ïing, kiba sem, kiba hajan bad haba jngai, kita baroh kin ïoh jingkyrkhu lyngba ka jingim ka jong phi. Ba U Trai u kwah ban pyndonkam ïa phi kumba u la pyndonkam ïa u Jonah. Wat nym sngew lehraiñ, wat nym sngew bieit, lane wat nym sngew rem ba phin wan ha khmat jong U Trai. U Jisu u ong, jar katba u wan sha nga, da lei lei ruh ngan ym kyntait kein ïa u. U Trai un ym kyntait ïa phi. Phi la hap katno sien da ka jingim ka jong phi, hynrei U Trai un pynïeng biang ïa phi sa shisien. Hooid, phin kynmaw ïa kane kawei, ba wat u Samson uba la phai dien ruh u la phai biang sha U Blei. Bad U Blei u la pyndonkam ïa u ha kata ka minit kaba khatduh. Bad nga ngeit, ngam tip, lehse ka lah ban long ka minit kaba khatduh ïa ka jingim ka jong phi ruh, hynrei U Blei un pyndonkam ïa kata ka minit kaba khatduh. U Trai un leh ki kam bah ha ka jingim ka jong phi. Lehse phi la rangbah mynta, phi la tymmen ruh, hynrei aiti, wat nym ong ba ka jingim ka jong nga ka long invalid, lane kam don jingmut shuh ba ngan phai sha U Trai. Phai. Ba nga ngeit U Trai un pyndonkam beit ïa phi ha kata ka jinglah ka jong phi. U Trai un ai ïa ka bor kaba thymmai, bad un pynsleh thymmai ïa phi da ka jingmaïan ka jong u, bad da ka kam bah ka jong u un leh, ba un pyndonkam ïa phi. Nothing is too late for the Lord. Kam nym don kaei kaei kaba dier than, kane kata kaba slem than ha U Trai. U Trai u khot ïa phi kane ka sngi. Ngan duwai na ka bynta jong phi kane ka por mynta. Lada phi la phai dien, phai noh biang sha U Trai. Ka por ka dang ap ïa phi, ba U Trai ruh u dang khmih lynti ban ïoh ban pyndonkam ïa ka jingim ka jong phi. Ngin ïa duwai kane ka por kaba mynta. Trai, kane ka por nga sngew ka don kane ka khun ka jong me, A Blei. Hooid, ka la pdiang ïa me mynshuwa, hynrei mynta ka la im ka jingim kaba jot, ka jingim, ko Trai, kaba lali, ka jingim, ko Kynrad Trai, kaba la im shisha ha kane ka pyrthei, ka la ngam ha kita ki pung ktieh, kita ki ahor, ka la bit ktieh, ka la bit da ka pop, ka la bit, ko Trai, da kita kiei kiei jong ka pyrthei. Hynrei Trai, kane ka sngi ka la ïohsngew kane ka khubor, bad Trai, ka khubor kaba me kren ïa ka ka long ba kan phai pat sha me, A Blei. Bad nga ngeit kumba ka la pdiang mynshuwa da kaba kmen ïa ka ktien, mynta ka sngi ruh ka pdiang noh da kaba kmen ïa ka ktien ka jong me, bad ka pdiang ïa me, U Jisu, da kaba kmen. Bad Trai, ha naduh mynta ka sngi kan don nongrim, A Blei, namar kan pynshong nongrim ïa lade ha ka ktien ka jong me, kan pynsohthied ïa lade ha ka ktien ka jong me, ko Trai. Bad nga ngeit kane ka khun naduh mynta ka sngi kan long ka daw jong ka jingkyrkhu ïa kiba bun. Bad ka pyrthei ka da lyngngoh ïa kaei kaba men leh ha ka jingim ka jong ka. Namar men pynkylla ïa ka na dong sha dong, men pynkhuid ïa ka, men pynsleh ïa ka, men pynthymmai ïa ka, A Blei. Ba nga duwai ruh ine i Bah, ko Trai Jisu, une u khun ba kordor jong me. Une ruh, Trai, hooid, mynshuwa u la pdiang ïa me, hynrei mynta um ju leit shuh, ko Trai, sha ka jingshakri, poi tang ha ka dih ka bam ba u la poi, ko Kynrad, ba kane ka pyrthei, ba ka jingim jong u ka la jot. Hynrei Trai, nga ngeit ha kane ka sngi, ha ka kyrteng ka jong U Jisu, ba une u khun u wan phai pat sha me, A Blei. Kumba me la pyndonkam ïa u Jonah, men pyndonkam ruh ïa une, un long uta u mouthpiece jong me, ko Trai, ïa kaba un kren ïa ka ktien ka jong me. Ba bun ki briew kiba la ngop bad kiba la ngam ha ka pop, baroh kita kin wan phai noh lyngba ka jingshakri ka jong une u khun ba kordor jong me. Trai, me la khot ïa u ban long ka daw ka jingkyrkhu. Bad nga ngeit, ko Trai, me pyndonkam pat ïa u, men pynshait bor pat ïa u naduh kane ka sngi. Bad nga ngeit, ko Kynrad, da kaba kmen un shakri ïa me tad haduh ka sngi ka jingwan ka jong me. Ngi ai ka burom ka jingnguh sha me, ko Pa, ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Amen bad amen. Amen. Trai u nang kyrkhu ïa phi, u nang ai bor ïa phi, phi nang ïaid ruh na ka jingngeit sha ka jingngeit, na ka bor sha ka bor. U Trai u nang pynsleh ïa phi, namar ka jingpynsleh un pynjot noh ïa ka lyngkor jong u bymman baroh na ka jingim ka jong phi. Phin long uba laitluid naduh mynta ka sngi, ba phin shakri ïa U Trai ha u mynsiem bad da ka jingshisha. Phin shakri ïa u da ka jingkmen, phin shakri ïa u ha ka jingjanai. Haleluia. Ïaineh haduh kaba kut. U Trai un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun. Amen.